Bun lesi na preng kinong ngap bariu I jingruai kila yosno ya ki babun ki jingruai khasi ha ka babun rukom nrei ka o hai marchno kalong ki jingruai sur tenrai bertem tenrai ka khamper namar tang baka kentup langi katu kani ki jat kitin dialek ha ka babun jat badon ha ki thain west castles nrei la punrung ru ya ki dak tho bompat don ha kitin khasi kum ch ba chh bai trong chen ki shnong ki dong Sam na chen rang bat ke the sam pa ta do se ya ka au su hai ya ai la re hai bum su hai kin tu la yi we chir ki ne ki bru la chok la ki gon ki nong ken dong la ki sam ni kam ki tre sa wa ha du nong we nong thau ya kani ki jingruai ba Josephus Thongli na kasnong pendang kai ha ki jing ekran ba uti 7 ulai thu ba ka phang ba kong san e jongni ki jingruai kalong ban kintu ya ki para marjan ki para chnong ba ki para than ban yang tli ka we ban penne ya ki jinglong trai ka reti ki dostur ka tin ka tli ba ba kin kiar na ki jing sni na lorang ta ka kadau ru chapang ki jing itna jom ki lom ki them ki wa ba ki jinglong ka mareng jong kani ka jingruai ha jing sia kadi ka jing men jonga ba mi ui ya ka thain jong ka jongi ba kana kiu sha khmat ha ki babun ki liang sa ka jing don jong ki officers ki batri ho ke kam ho ga district ka penlong ianga bangan snai ki jing wai bat ngabu re kitin ka ba ketu ba dia werlang ya ki para thain ha ga ni ka thain ba min le iki kam ki jam jungi ne tre phai kam jam jungi banang kentu ya ka dong bada ka than jo habangong o hai marchnong kamut tangi parasnong rei ha tin jungi o hai marchnong pilai tv ba kamut hi bar kho ya ki bro ki badon ha ne ka than ba kidang wadang de la na ka ju than preng ya jan ki snong thau ta ki o hai marchnong te ha ka ni ki jirwai ngla thau khana ha ka tin ka than Sydney sene than west kata kalong nomor ba kamsuk ya kibro bagi sngam mara thau kapang tangnya kena than jungi pada keju kepor bangala pan pau ba ki kibrang pom sim mala tho tin than jungi sene kadon ro sibanta hakani jingwai ka jing thumu junga kalong bangin habani don ka jing uspa ha kasap jungi bro hakajing tenat jong kamariang bat hakidur kidar jungi kibro teka bron kami kalau menta bangin sumat pene kamariang nile khoj om tang kamariang nile khoj royalade khnang bagane ka than jungi kanang pau susu bat kisap ki phong tanrai ki bani don kinang ne bat kinang bha ka jingruai ka yewer ye ki nong sang snong ban sumar ko je kamariang ka basrang suan naladi ban lekho pat ban rem ko ulong bat ban ra hagani ka jingruai badai pang ka tin mara na penrugi kantu ka ni tin mau yang bairang nong sting bat ranglang ka long ru ka jingruai ka bayewer ki pat nong sang snong ban sim ka bu ye ki lat klinti bagi office sarkar ki don leng bagi officer pat ki nong elam bapha na kamta ka jingruai hakiyan par ngam tip ya ka jinglong jingman ki wijaka ngam da tip ha ku ba tip ya ka than jong ndai ka than jong ngai ya ki prasnong prathau bade ka jinglong jong ki tek ei ka bang syam hade bang kwa ro ba pan pau ki wei ba kalong ka jing tu kan yang i wei pe wei ki ba don ha ka than ba ladang ile ka no kam ide ban le bha bat dak asap terai ke bengidan nile ya ka dibeda ka te jirwai ki bang thau khambun sin ki ya de bar ki mang salam namar ba aga jing siam jonga lada ni kwa ban ai kano ka jingmot sha ki mang salam bro ki langi ban snap ki lecture dari ban kulit ko lane ban snap dak jingwai ki balong melong ane ban syom siam te haga jing thumu junga na khai ade ka poro khambhai bang pau kata da ka jing wai ki balong komedi haga jing por ki balong setia ndai pade ki siat pade ya ka jing mo bro ki
โอ้ให้มาร์ชนงกลงกับจิงไรกับเปาพาอมตั้งหาเวสคาสเซลส์โดยวัดไอส์คาสเซลส์และเป็นวันสุรเป็นวันโดเรียกาแต่ว่าเป็นนันกำอยากจิงเต็มตันไรกุมกับเซ็งกับบอมกับกันเชากับดีตรากับบิสลีบัดกุมจูรุกับกีตาร์อินน้องไรกับไปชิมมันตาลังกิกันทบอยู่สนิทคาร์นันน้องบันเดงดามิยันจรวาในเป็นดังไรบัดอุโจเซฟฮัสทองนี่อุบลองรูน้องเท้าอยากจิงไรในเป็นดังไรน้องสเปนคาโดเอกับจิงไรโอ้ให้มาร์ชนงกุมกับจิงไรกับคริงอีกน้องสับนมาร์กลองกับจิงไรกับไปเวร์บันอีกกับไปเดลกับตันไรละจงกันลองรู้กับจิงไรกับเวร์อีกตัวกับบัมเลียนบันเครนกับตินคาซีเคลปฮาริงbagian buram bat i jela ka ktin ka jongki lain da hak ba amdan i ka ktin khasi shu ban penon kap lamar haba im ka ktin imru ka jait pru ni jirwai ngalakwa bantau ni jirwai kalau hadin bangalai simanta ka hagban trailer mi kam jadi masalah hagba menangkong bangim pada simanta kam ban train tagi masalah kalau abang ipet keleng sodong ngi tan kecing duna bat kesyukur ta kecing kinyu hendrai indang ilai simanta bantrei nam ta ki masalam isu thu ba keleng ka kam kong khia badom dei na kecing ya trelang jong bar khoj nong sang snong na banta jing ha bat kecing wanra kecing roi cipar jong khan ge jaka jimla balai ai la dam dei kecing telilang jong bar khoj nong sang snong bar khoj nong sang snong ki dei bani simanta lang halai jong banta bakila de hetang ha kata kom bala ma ketiu ya kathai pada ka donj tena kane ka jing thu kawan ka jing mudhanga bangadi mansna ka jing ruai namar ha kanu kom ko pan pol ki bru ba ki ni simanta lang ta kom te ka dei stang lomba ka jing ruai bat ki video ka bala ban kata khambai ki bru bat ka balong khamsu ki ban yo ya kane ka jing thu ka mangada to mentai ni snap ya gani ka jing ruai trong chiến thi trong khi đồng sắm lá chân rang bật gần thế sắm bật té đô xê các ông sư hay ai là rê hay bông sư hay kinh tu là đi về chiều khi này đi bù là chót là cái con đi nông cân đông là cái sắm đi cầm thì thế sao mà hà lưu nông về Aga kumik haga mungkwe sakwa kayari ke Saya serma jan marpakas nangya chonta Mochang lay we Marang lay im Rang bang may rang kinoy kipoy Nong stinu ever Oh hala kisur hidur Kiwesan dong kiwesan jur Hala kisur hidur Kiweder kong kiwe korkur Mas nong nang tentu ya la khai na cho ai trong chiến thi trong khi đồng sắm lá chân rang bật gần thế sao bông té đô xê ya ka ông sư hay ai là rê hai bên sư hai kinh tu là đi về la bật thay khi ông ca sư các ba ông stan trang tu tawa men sembru la en ka ai ka ông ker Namoy tinong yalam sa chinang kumay hakman Baro nang yatre chitong na bormete kulong
mi hakwa ki na ki haka mai hakaji ya wele mun ya le khoi na harim ni hango chiều nông soi kén chiều riêng đâu rắm rai chan lam to to ya kinh đủ mà lòng mà thao la tâm men la khăn ra ya đi chan ya tu khana ya ki ông ya ki ông cho pala đi cho ki thao ta trong chiếc ông em là vì dài khí là vì dân rể ta vì siêu hoa hô là vì dân cha là vì bèr đồ ô hai mắt sông nặng từ tu ya là thái na cho bay trong chiếc đi sông khi đồng sắm lá chân răng bật kinh tế sau đông tết đô xê ya cả ông sư hay ya ai là rể hai bên sur hai kinh tu là đi về đồng kinh phát bên chỉ tân nát cái siêu ta hai đi man or sân rai đi plan khi đem nan siêu phá đến kí ste cắt này khi ông cứ khu ham mà em vẫn hay bu là tân rai su mà mình ri cắt kẹt cần đại chi hay ai là rể hai bên sur hai kinh tu làm gì về hai bên sur hai kinh tu làm gì về ha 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 hai bên sur hai kinh tu làm gì về